Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat sing siem ula penpau ba kum si benta ban penek pensa ekariti dostor bat kum juru eka culture jong ka jai ben riu na ka liang jong ka Executive Committee kan ya lekat bala na ka benta ban pen ki embiang sach sien ya ka Monolith Festival ka bala kring ba ya ki pat ba ka jella bat kum juru ya ki brio na gi we pat kiri ki bawat penya ya ka jinglong jingman jong ka jai ben riu ubak penyat sing siem ula jubab ya ka ni ka mat jing ya kran ni ka motion ya ka bala wanra dau MDC jong ka shala ubak tenwel dekhar halor ka jingdan kam ban penek pensa ha ka be dei ka jing yok bha ki khun ki kti nalor ki we pan kum bala bu renti dokumen barim ya ka mat bala wanra ubak tenwel la kersha langru dau Chief Executive Member barim jong ka KHADC ubala kelalong unoi lam kaliang persha menta hapok ka ying dorba jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat sing siem ula penpau ru bagai Executive Committee kan yele na ka benta ban penek pensa ikiriti gi dostor gi bau member baja ula lam nanti bat kentu ru ik pat ba ka long ka badan kam na ka benta ban penek pensa ya ki culture jang ajai ben riu kepan baru kajian di baru members di one cepat dan akhir di komuniti dia Allah akan betul cepat kita sebut kenapa ketika Monolith Festival from away dan festival showcase kita di Musfa juga di Riti Usul Khasi ini